Kumno perlak bero ngapriang sengobha yafi hakanika khasi tarka channel. Ta minta singing nya shadna da ukhir ngal ai ukhaw khasi arkham bat ukhaw bangi bam hi shi kham. Tengi dei ban pedam shwa shikenta mo. Kani kadai ka dut ka bashi kilo ngala phon bha hadu bakandala long shiteng. Te ukhaw pade ngala depteliat ha ka grinder bun kham sukmo bun jam bha te ngide ban phon bha kumni ngimde ban penhe aya ka ding te sipang pade ngide ban pek bakan num lang shapo dafi pade kansa ing shapo te ka sini pade pi la ban antar hi ngang ai de kanika dutin teman kani ruka tiang bha bakan khamlong creamy show teman da ai tang da kasini ruka la piang te saking bha da deb ai sini e rumo saking bha do bakan da milai bha pek kani kala subo bha la khle bha sai sau ilachi ngasu ai be kum ne da fidan du powder ru te saber lang bad uni u kaju bad u almonds ngala odrit kumne sa khle bha pade dala dem kani kala along la ibang bha saber u almond khindiat nalor sai shet mo perlok u best bha suk ubang bha ngatharai philai yo jingmentoi hi perlok khoble shibun ba philai pe yakani ka video sngo bha like subscribe but share